Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kibor penyak jong kasnong mausen rap. Kabaha bapo hima nobo sopho lembat kinong elam jong Khasi Students Union Rangdkho unit harengkat kajing senran lang jong Sordar Barim jong kasnong Rangdkho ha ka arteri ko bunai no pra arzar arpuai kila IT de kajing tho ha ka Deputy Commissioner jong ka Southwest Khasi Hills District ka kong Karamai Kharkongor ban penpau ya kajing persya bat ban pa pensange no mardor ya kajing penyang yo tawa mobile phone jong ka Airtel Company ha kasnong Rangdkho. Kat kum gani ka shithi la penpau baga Joint Action Committee ka bakintop ye ki pait ba nong song snong jong ka snong so masem ka snong Rangdkho ka snong mausen rap harengkat ka KSU Rangdkho mausen rap unit ha ka jingelang pait ba ka balalong hamadan maulong oi ha ka khat santri ko banai naiwing arhajar arpuwei kila rai ban persya ye ka jing penyang ya uni utawa mobile phone namar banakalyang jong ki borsen char snong jong ka snong Rangdkho kimshim la pensai shau pait ba ha ka baya dei bat kani ka jing thmu nga kumbuay usam larang ba na kusnong Rangdkho ngi wan mata kasingi ban wani pendu ban haji tuai ada sahabadan buram kadisi ban ngilias discuss ya ki jing ki pang ban ngasu tenat na kalian jong kadisi ka la kubur ban pensange ia menta sipor ban ka ongro ba ngin sapa ya kinong pensai lah dalam pidon kam lane kanu ka kajing pelu jeng mudengkat berupai ba suaban yang unu tawa te kajing ya keren kalau ka bajab bad nga kermen skemba ya menta na kaliang jong kinong kit kam snong kin pensange sua tat hadu ba ngin dawan da kong wepat ya jumbut kumbang along sadar ba rim mansua na kaliang jonga ha kane ka jingwan ujor ngene komplainnya kane agabede badunu tawar ku ba kibaki wan penyang ha Rangdkho hasinong jongi nga sengulngo namar ba balai ma ki usara sinong mental rangkat baki dikot jung katukan yangut kim pentip yu pai bat kim pertasionong bat kim bat kim pensai kila chule tang maki te nakata kadau ngi kum ki penmen rusan rangkat bu pai ba ngi khi bat ngi pen ngim menjuri kana kam te menta ngi kerpati ki nong tre jong tu tawar bakin sangai sua tat hadu ban ya sai da kumwei pa kadau kalong ba entah nyilawan ang hapo office DC bat kapkum kini ki kendon ba ngile kren menta kalong ba sepang ka jingwan ra ayu tawar hang te hapo snong Rangdkho ba kampadon kono ka public hiring hapo snong ane ka jing wan konsol na urang ba snong hapo snong te kabamud ba nakaliang jong ka snong te menta kawan IT hangi kum ki kum kaseng ke siu ngangalong kum presiden mentah ngiwan ban ujor ba ya mentah spor kat kum mangilawan ne hapo disi bangila ong ya kadisi ba ya mentah spor pihak ban kin sange swa enda hadu ba jinda ka ya becwa hapo snong potau